Hello dear viewers, bat ki para banget. Mentang aku aman ai fi rejing hikai syapang kumno ba ngin ya dakabas ngau thu ya kan ga ktin jong ublai. Fi bun sin ngang fi maju yo I kan ba dan na ki briu jong blai dan ki para banget mo ki bala asdang ban syakri yo blai ki la asdang ban kala ka bomot om tang bigla sedang ban kala ka bomot kila dap ban yo era jingkha arsin bat kila lech ki jingduai rai bun sin ki ya da ka jing sngau ki ya da kita baki yo sngau ki sur ki ya da ki jing pho sniu ngarong fi ki klat no e kan tin jong blai kan mau adai hang ni bo sultan yo ban syukur nong fi ladang ngim klanya kan tin jong blai pa wat u sultan nong fi u tenju yo Jesus Christ wat u Jesus Christ u sha tenju mo hakatuka riklau hadin ula sha jingit sau pomit sau posi mut dur fi ula dap sha jingit sau pomit sau posi sha jingit ban dua yo blai atar udang sha tenju ndrei habo Jesus Christ ni habo u juba yo sultan u juba nak ketin jong blai namar ya kani para banget ngadong fi la ai bangin minat thap bangin puli bangin pusan ngadong fi lada manga ma fi ngi su penlin be panya ha ka jing sngau o bo blai pun sngau yang amta bo mensim jong blai wong ngam ong ba kini kimdan fi blai hato blai ai gi jing pho sniu mata hot ai udang ai gi jing pho sniu hato gi jing thu lupa gi dang dan nganget gi dang dan but hatu blai udang kran yang imo dau mensim khut abangilet banduai ho udang kran among bung kran rei kamdai yang ban syushania asa akta manta kidan kibriu ngamat ong ba ublai wan la kaji lengba ka jing pho sniu ban penya kendu eki mau ki yo ki jing pho sniu ban pen kendu eki rei kimdai ban syania atau ka jing pho sniu kalong ba unyalam ngi syakak tin jong ublai jika dia banyalam u ban puli tin jong blai lada pisha sukwa manta ban try ai ngakran yang aling bajing pho sniu kan saya lam bakalangan ong fi dan lightly ki ai how beriu kita ki voices lendi ki kisur tentang kad kasur jong kado jong fi kabar kala ban dei kasur jong ki demons negi baman bat kalai ka de sur jong ublai dan itu ifi habo blai wa yu mensim khut nang fi mensim khut unya lam ngi om bengin jaitu ban chania kan khatin kani kala biang kani kadai ka ban pensan ngi fi pai ngan pen ifi wat upol ya Timothy upol de badap do mensim khut bakran ni kitli no wong kham kran manga buntli kitli fi ndri wong kumnu yu Timothy pat haka kabar shi Timothy kal nang balai khat bakhat san kong Paul wong kumni Timothy wong bat na mendang khunlong melatip ya kita ki jing tho bakhut ki bala ban pen start ya mi syara jing pendim da ka jingat ka bah ukres jisu ya sngo wong ki bala ban pen start ya mi syara jing pendim pat habang ikran ya ka jing pendim kadan kata ka jing sedang jong ka jing pendim bat kata ka jing penkut ya ka jing pendim ne kata ka beginning of salvation bat ka final salvation pi ningkong haba piwan cara jing sedang jong jing penim kamot kuno piwan man kala ka bomot kumak ti jong blai ong to fin kala ka bomot padan pen baptis fi wei pu wei ha kertang jong Jesus Christ ni opiang ni men sim khu katu ka de ka jing sedang fidang long ko mukhlung am e bun sin ngai ka jing bakla bau setan yo ka jing penim dan ki baong sin bala penim one safe always safe ka tin jong blai kamong ta ki bun ki jing tho nak tin jong blai bala ngi miai ne hadu obakut kan ong fi dev tau bayai ne hadu obakut no bon yo lan im ka jingai ne mat ka jingai ne au Jesus Christ kumno ngi la ban yai ne au Jesus Christ ngiya ban yai ne dai bengiai ne hak tien jong u pi upol do ong ni ong bala pan start eme syaka jing penim da ka jingat ka bahu Jesus Christ kani ka tien kan penlong ngi ban pen kraw ka jingat au Jesus Christ wat is tu pakla borang ngalai I kan ba la sedang banyak meta hoblai ki sedang ban sngap I ti gisur
oh mun sim jong boleh penong yang am tahu mun sim ang makidan kipor ba mun sim boleh ukuran rai mun sim boleh bangin san cha jing penem ngidan kam yang kene khtin am ang ba boleh ukuran rai ngimdai ban shu up bet tangi kita lada gile am tangan lang baklau Jesus Christ ngam fi ule kum no u uang la tho it is written habo juba tanamar takadau kani khtin jong boleh kalong kum ka wat lam kabak hamnap bani ka wat lam arliang serti habangi klan yang kani ka khtin jong boleh ka deka khtin jong jing sisa kabo boleh ula persat men sim pai hakat khat kabak khat mriu pai upol chu Timothy wong kum no ka shai bang ni wong ka jing tho baro kalong ka bala persat men sim da ublei wat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing penbat ya ka jing penlien ka ba hak knang ba ubriu jong ublei unyo long janai habala pendap biang u syaka jing le ba baro la tapi kwa ban penjanai mana simo ni be syaka ta jing janai ho impat janai ni dan kam ya kani para bangai ni ketinjong ublei ke kam ban syania baleng ong dan kam ya kani namat la tho iki begini banyak kan umuni ketinjong ublei lada pi dap do men sim khu kan mau ba men sim khu un ra fi bin trang man puli tin jong blai om man chiu sngo be tang hiti gisur kalong ga ba bakala dong pin sa sai alam bakala but usutan do de bo shalak ba what you Jesus Christ wan na kani ka ktin manong fi ban tenju ti lada ngim snap hai tingim pumi minat man puli tin jong blai pim wan shi Bible study pim wan shi jing hikai pi ya la ka jong haman dong fi baik wat mut ba kalakut ka jing ya jing penim ni hab man san seduk ka jing penim ni dan kam yang ni ketin ni dan kam tahu wat u Petrus wang no Petrus wang kumba khulung mo tu thrang pi ya ka ketin jong blai ka ba dei ka ba dat ka ba kenjam sim kum khulung mo tu thrang pi kata ka ba dei ka dat ka ba kenjam sim in the pet na city Petrus dekat no ba Petrus ru apostol Petrus ru ang kajui ba ngimdei ban ya de jing sngau ni ki feelings tang tangi sngau o bleu pen sngau ta kum no pitip pila ban tip ba yo umdei ublei ru ba pet pengan puli naka city Petrus ka baning kong city Petrus kal nong ba ar khat ka ba ar kong kum ki khanlong badang kha tu fin kwa her ya ka ba sngur ka dut ka ba dei men sim khanang ba pin yo san daka syaka jing penim lada pilamat ba utrai ulang babha u Petrus u amung ta ba pin san syaka jing penim pidan kam ya ka ketin jong ublei pidan kam ya ka ketin jong ublei namar balai Petrus kuran syai Petrus kuran syai ru ba ya ka ketin jong ublei ya ka ketin jong ublei la persat men sim da ublei ya ki jing thul pa ki tin jong blai wang ka bha bingi shania akani pat ngam shemong fi bingi mdei ban praise worship ni ban duai ni ban encounter bu blai hatu kadan ni am ngam shemong ba ngimdei ban le be men sim man ho ide blai wai ka ikhtiar ni bangin be gi men sim man bangin pen khia ibri pang andrai ngimdei ban shania ta haki experience jong ni ngimla ban determine ban judge ke di experience ni ngambang bangim dei ban experience ngidei ban experience ho ya ka jingdan ran kat jong blai ano fi ngidei ban macam manifestation of tangible rai katakan dei ban kot ngidei ban klan yang ni ka tin jong blai ngidei ban minat usim debet wang kumno wang ala recap ya ka tin jong me ha ka do note jonga khanang banganam laptop ya me pila dangia klam ngani ngim sngok thu ba ya ki nong rem jong ka tin jong blai ngong un pin sa sya ya lam bakla itu gijik sedang jong fi ya jing penim mungkin salek dai namar blai uklam ai ni pi kani ka ktin jong blai pat kan yalam chenu ka jing hikai ka basisha kumbau Paul wang shu Timothy ka ongno wang bat na menang khunlong mala tip ya ki jing tho ki bakhut ki balak ban pen start ya me syaka jing penim da ka jingat ka baha ukres jisu kani ka ktin jong blai umen sim bakhut ha pangil ayo unyalam syaka ketin jong oblei ba ketin jong oblei kan yalam chau Jesus Christ tu kanang pen kraw ka jingat jong hau Jesus Christ gidang yo ipau yo Jesus Christ lang bane ketin
Kidan pat ki balik kum ni. Ki ba puli ya ka ketin jong belai ki kelak yo mensim khut. Ki puli ya ka ketin jong belai da ka head knowledge of theology. Katur kan peniap nganong fi. Lada pi puli ya ka ni ka ketin jong belai da ka head knowledge na kata ka jing start beri jong fi ka ba fi mi na ki seminary. Mo katur kan ya lam bakla namar umdan mensim belai. Haba umdan mensim jong belai kamdan ka jing lat lut. Haba mensim jong belai kani ka bala persat mensim na ketin jong belai haba piladap lapan baptis fi du mensim khut fi ya ki jing duai fi syania au mensim khut on yalam fi leng ba kani ketin kan dan jing em kan yalam chu Jesus Christ namar ulang uktin tika kata nga ong nga sneng ni fi rum ni wat syania ha ka jing puli ya ka ketin jong belai dan ki beri ki ba puli ba ketin jong belai klam mensim khut fi klam mensim khut pinumla ban san pat ban em ka jing em ka ba khut ka ba ben so bhai belai ka jing em ka badan jing ka jing em ka balat lut ka jing em ka badan bor namar mensim khut u ai bor lada kani ka ketin lada filet fialap makana kani ketin klam dan mensim khut pat kam dat ka jing dap jong mensim khut nganong finlang powerless finum sei so nong fin kibri kinum man ka jing penem kan selong dry fin so thu kalong terkham kam dan ka jing sei so ti wat bakla pat ban ong ba ngila puli ketin jong bleng dan kam mensim khut am dan kam mensim khut wira ini syaka jing duai ru panla ini bangin dan ka connection ka bangi ong ban tip yu Jesus Christ kenal haba mensim khut open kendo ini ki pop kumno ngi tip ban pai yu Jesus Christ kadan hakani ketin namar ketin jong blai ka ong Jesus Christ uyap pat kum hakani ketin umi pat kat kum ketin he died according to the scriptures and he rose again according to the scriptures tu mensim khut bala persat walaupun tesingi unra ing sini ketin bagi nang san ketin jong blai wat ya da ki jing sngau tentang pila benum sngau ru yap ya da ka jingat kawan hadin bengi sngau ya ka ketin jong blai wat ya da ki jing sngau dan ki beri ya jing sngau blai open sngau yang abangan le hunta bakala nganong fi pila ban poi syaka ba mensa senang kani ba bangin hab ban yu one shiki bible study la fi kwa dan kami ki nong hikai pi hot mensim ude nong hikai ngre bleu jit ru ki beri ki bala man hikai ketin jong blai ada pim smart shiki jing hikai shiki bible study shiki fasting banyak skau ketin jong blai ba finsan kumno finsan pin hab ya lang ba shot to be steps ba finsan what chuang bangala ngala be aksud what chuang bangala le deliverance ki beri kal abiang em ni dang dan ka jing ya lenti nong fi ni dan kami ki nong hikai ban san ho evangelist ne badan kidan diberi badan lang bat ka jing ai ban long evangelist kidan hakaju apor badan ya ka jing ai ban hikai ketin jong blai kidan gi badan tang ka jing ai jong evangelism kidan gi ba dan pat tang ka jing ai ketin jong blai kata kidan gi kumupol udai ru hakaju apor evangelist mo ula menyalap iwan ka jing ai hakaju apor hikai ketin jong blai mo kidan ka jong jing ai rei wat tap na kajing hikaya ketin jong blai ngihap ban san ngimpat san menta wat kemen ba fila be mensim baman wat kemen ba fila oh ngala penduai gila yok ya itu gide gi gift ki jing ai wahap pin operate namar pi mensim jong blai usakhi ma ba fidan syayo Jesus Christ ngai wat kut hak tu wat kut ngadong fi wat let kalong ga ba mensal sngoba snap ya kani da kajing it na kran fi tena mentaka buram jong blai ngadong fi you try but like share but subscribe ini ke video yang komentar ke buram